hakabakum kani kapor kabangi ya kani ka jing shitom ka jing pang kabawan kat ni kani ka ri ka jungi kabangi klem poi perkhat bakan poi wat hagani ka nongba ka jungi nrai nda haba ka poi kani ka nongba jungi ngam kwa ngan keren ni fi kum longin le ka e ka bangi de ban le na kani ka liang ka bang keren na kani ka jaka na mga tip siya ba daga lenti brio ba daga jing perkhat brio kat ba pinang perkhat kat ta pinang shakting kat ba pinang wat jing tip na ki brio kat ta na ki whatsapp na ki jing pentip na ki jing yatho na ki jing ja kan pen klumar kan wan ra ki jing tiang bat kan pen long fi ba nda haba fi tiang nda haba fi klumar kan wan ra ya ki jing kia ha ki jing mo ju perkhat ba ka kta wat ya ka shadem jong fi ba kan pen long fi ba pen chu tiang bat pen yo pang day na katagadaw nga yang nang nga kwa ngan karani fiba haka bakum gani kapor nai pet ye gajing rap nang no nang noro namar ka jing rap jingi ka day bet no try lada umdan lat shu naga put hey ni don ka lat ka bakraw no blay lada umdan linti shu ban snot ho naga jingmot breo ni don ka jingmot ka jong try but ni don ka ktien ka jong blay but day na katagadaw nga kwa agani kapor bangan ay ga jing karani fi Bakum magani ko por nga kwa ba pin pai be tang sha ublay hakaban puli ka bible bat ban snot ho igi jingmon jongka bat ban duai daga dot note bat daga man sim jong fi baro kabanin kong ka nga kwa ngan pin ifi na ka bible ka day hay ni por balin kot nga kwa ngan krani fi baro ba nang ini puli bat nga nagakitien ka jong blay nagakita sam kalanong ka balay pulay ngan puli fi nagadakot ka ba ship ho ter kani ka kitab ka ong kumne ka ong utrai upendo ye ki jing perkhat ki jaj ben rio upen leno ai ye ki jing mot jong ki kin jaben rio ka jing perkhat jong utrai ka ne scam junam ki jing mot ka do no jong u pateng la pateng ben rio fi ka ni ka jing plan ka jing thmu baro ki ni ki jing le ki jing ja patei kide ki plan ke jong setan ki ba ukta lengba ki brio ban wan rai ki jing klumar kat ne ga perthei bat kide ka plan ke bal slam kide ka bal kwa ye ga ban pinjat ye ga perthei bro ga wei bat ban pinlong ye ga ne ga perthei ba kan hap apa ka bor ga jong ki katu ga ngot hendrai ka e ka bang kwa ngan kran ni pia ga ne ka bor ka dei kan ma wat ba ka plan brio la ne ka plan ka jong setan ka long kat no kani ka ktien ka jong blai ka ong u blai un pendo ye ki plan jong ki jat ben rio un pen le no ai ye ki jing mut jong ki kin ja ben rio kan khat ka ba khat wei ka ong tang ka jing per khat la ni tang ka plan jong blai ka ba next camp junam ki jing mut jong ka do no jong u pateng la pateng ben rio u do ong ru kum ne suk ka ta ka jat ben rio ko ba try ulong u blai jong ka ba kita ki bri ba la jet ben long ka jing yo kan ti cho la pin pule bahai gani gala nong pin yo amen sim wang utrai ukmi na beneng uyo i u khon ben rio baro na ga jaka shong jong u khmi ya baro i ba shong ga khandau ma u ken ba thau dori ki do no jong ki baro o ba per khat iki kam jong ki baro na pi pule ni ki khat ba khat lai u blai wang u blai u shong na beneng uyo i u tep ya gani ba ja baro a gani ga per thai wala mot ba u blai tep u blai u tep u blai u snot ho u blai u yo i bat ka bible ko ang demo u bat how do ri ga do no jonki baro u ba perkhat iki kam jonki baro bat na people is su wang ndarus imu balai im daga jing bono pa je pom urat ba yo lai daga ba jor ga jing klain u kulai long ba thala ba long ga jing eta lemne an pelai yo no no ru daga bor ba jong u piu ik ni ga troi kam menta ba haba ka wan ni ga jing ele ni ga jing pang us im lai ka jing bon jong ki jing sumar ki bor ki ba khamalor ki mla banyada da pipule wat ka bible ko ang ni ukulay ulong ba thala ba long jing da kamat mdan jing da wat na ga bor jong ka jing la ban yada de ki bor ki ba khlanya ka pertai bat kada ong ro mdan ba la ban pelat yu nung no da ga bor ba jong ka ido jinger man na markat kum ka ktien ga jong blai ko ong mdan la tani ka kren ni ki brio ki bam shakriyo blai ki bam shane ang trai re da pipule ga khat ga khat pra ko ong yegi ni ki ktien ga kwa pin snga ba ko ong gumne hakmi ka khmat utrai ka dana kita gi bashap tiang yu hakita ken ki bakerman haka jing is ai jo ya kaban plat ya ga minsiam jonki na ga jing yap bat ban sumar emiki hagenem sneo da pi puli gani ka de ga jingkular ka ba kraw palat haga bible ka ba mdan jingkular ka ba kraw kat kani haka ktin ga jo blai
Kabau Blei uang ka kmat utrai ka dan kita gi bishop tieng yu. Nganget pi baro gi bayo snow gi jing kren nganget baro sikata pi ya gi jing im ka bishop tieng yu Blei. Wat la da pim biang not nrei ha ga dot not bishop tieng yu trai. Ba pi kwa i ka ban pen snow bahayu. Ka Bible ka ong ngingim kermen ha ki aka nrei uang Blei ha kita ken ki bakermen ha ga jing isnai jo. Bat uang lu ini ki uang ban le yu ban pelat ya ka men sim jong ki na ga jing ya. Bat ban sumar imi ke ga nem sneo kata ka de ka banga nganget la da fio ini ke Ktien pinom sheptieng namaru Blei un pelat ye ga men sim jungi na ga jingi ap un sumar im yengi ha ga nem sneo kene ga de ga nem sneo kene ga de ga por ka be kepada ka bor brio mla ya dan rei u Blei kular ban pelat ye ga men sim jong pi u Blei sumar un sumar im ye pi ha ka bakum kene ga nem sneo na ka ta ga daw u debet ang ni wang ka men sim jonga ka ap utra ulang ka jingi rap jingi ba ga ste jingi na ba ga do not jingi kan le kemen ha u namar ni shania aga keteng ga jong bat to isen ai bat ka jing isen ai jame atrai kan lo halo jingi kat kumbangi kirmen hame na pi puli nga ni ga sam ka de ga ba continue debet u duai aga kitab sam kul nang ga ba life usau u yitho hak ba u dana ga jing shapten nganget piru pidana ga jing shapten kadan ga jing shapten kaleng walet klet ba gani ga de ga jing shisha ba anda bangi asngau ni ga kubo anda ba ga ja ga jing ya anda bangi asngau ki ek ki bam ya rap ga jing ya jingi ka jing shapten ka wan ga jing em jingi ban ga kwang anong fi da pet ba ba ga jing shapten kalong normal ho brio hare wat sha ba ga jing shapten usotan unyo namar kani ga jing shapten ka ilong demonic ka de ga ba ta bet yo brio ka ba pen ki igi brio ba ken klumar ba kin du thia du dem nang ta kim so tho sho igi ban shong ban ba ban duai ban ruai ban yoro ban ai buram blem dan sho bat baro ngi la shi kren ni sho up e ga jing ya ba gan rong na kwang anong fi ga ni ga por ha ba ga jing shapten ka wan wat ai lat ba kan poi shi du shata na kwa ba pin tip ba Blei udan ha ga liang jong fi uni u Blei de ba hai jing em jingi u ang gum ni u debet abo shapten wang ha ga lanong ga ba life saw jong ga kitab sam ga khat ba saw wang ngala wat you try but ula paik tinga but ula plat yang na ga jing shapten jong a baro kila kmi u utala pen shai ki ba ki kmat jong ki anam pelengo lanu lanuru urang ni ula lenyar utrai ula yo sngaw u ba ula pen emi ula ga jing jing jar jong u baro u angel utrai ke saudang ita ga shapten u ba do pelat u ngakwa ngan ong pi ga ni ga por ko ma ga ni ga por ngakwa ba pin tip ba ha ba ga jing shapten ga wan ngakwa pinom le walit pet ya ga WhatsApp wali snap iki kubor ki bawan na bar ki banang inject ifi daga ba sneo ngakwa pin puli ga Bible daga ba piduai daga ba piwat you try un paik tin ifi but un pelat ifi na ga jing shat tin jong pi baro kata ga de Ktien ga jong Blei na shamela diru nda ha ba kawan ga jingale na sngo tho ga long demonic ga de ga long kanjak soy ka ba pen tieng iki brio ga ba khta ga jing mo ti berkhan ka ba pen klumar ini but teng teng ga met jong pi ga sngo ku ma pi pang ngakwa ga nong ifi ga ne bro khat ga de tang ka jing tieng bat the jingti ang kawanya le bat so shim jakan ta ngakwa ba pintip ini ga wai ba debet wang habang shep tieng try ngan wat yeme bat habang wat mayo snow yaki Ktien jonga bat men pelat yang na ga jing shep tieng jonga baro na yang nang ne ban kran ipi baro ibe yo snow ngakwa ipi baro gi banget ki baju snap ga Ktien ga jong Blei gi baju puli ga Bible gi baju duai ko magani ga por ngakwa ba pinong try na do menta ga sngi nganum snap thani gi ni report nganum pet pelat gi news nganum kwa tip palat ka igi baja kabang ngakwa man tip kadai ngakwa ngan wat bahaya me try ngakwa ngan tip igi Ktien ga jame ngakwa ngan le kemen try haga jing don ringkan nga perkhat igi ni gawai u Blei igi ni gisi u do jing ro na gi brio haga perthai namam dan shu ba ro u Blei dan shu ba pen kraw you try dan shu ba kren chapang ga jing bahaba ga jing isnai ga jong try baro ngila perkhat ben ngila ya kren tang ni ga jing pang balai pim sedang no mapi banong try ngan ker khu you try hala gisni ga jing ro jong u ga no ga shintur jong a barabor kamen sim jong akan le kamen how try ki ba lui ki ni sngaw ye kitabat kin kamen ngakwa ba pinong kumba au debet atu pen kraw you try lembat nga ba tungi ni kan tiu lang ga keteng ga jaw na yang nang ne da ga jingket kre nga kran pi nga duai bo Blei un pelong fi ki brio ki beslor ki ba yan ki ba pen bet ya ga jong ga jingem ki ba ya ga lenti ga jong try bala da pi bakla kat no pi le ga pop pi le ga ba bakla pen bet ya ga jong ga jingem pai show try ngai ye ga jing pen kia ba ga jing pelat ga jong try pim tip ba ha ga nem sneo kadai u Blei wat barabor ga jing la ka bomot ha preng ni ga jing ja gi ba ja ga
ni ublei wat iki priu ki pen baik ya laga jong ka jing em ublei upaha palat bau dang ai lat yangi bangin pen baik lut bangin pen biang ya laga jong ka jing em ga ji dai ber trai ngam ong ma pin yap no re ha ba pi pen baik fin dan ka jing ai ke scam bat pinum dan ka jing pen ram ka jing em ga jong fi ha ba pi duai ma laga sni wat ai se tan uni jaka ga yeng jong fi da ka ba pi per khat sa ya ka ba la dep ka ba pi la bakla la ma ublei la ma fi ba na ba pi la IT ublei la ma fi ban nga kwa ba pin shakri nang ni shakmat wat ik ktien ga jong Blei pule bahai ni ga sam ga ba life ho ga ba life way ga ba life ar ga ba life lai ga ba life sao teter ba na ba pi pule da pule baha fin yo iba ga ktien ga jong Blei ka long ga sharak ha ga lentia ga jingi ga jing sha yi ki ga jat jingi ba nga kwa nga nong fi tang ha ga ba kum ga ni ga por fin yo i ya ga jing krau ga jong Blei ba nga kwa ba pin nang na do ba ga singi ban tep ba la rangi yang kum ki ba nget ban shakri try banduai ngingin peniang i gajingka ngingin peniang gajingker but day mangi ban pensange i gane gajingpang ga ri gajingi but ngaduai menta ga sngi bo Blei un gur khui ga yeng sem ga jong fi un pelong fi fin kemen ber drive video tia sok pin kemen pin shakri u Blei wala ngi shong yeng ngi o galat ye ga ban ruai ban duai ban aingo ban puli tin ga jong Blei bo Blei gur khui fi da ga ni ga ktien but ngaduai ba hinum shaptien but ngakwa fin duai khmat jong dry malaga sngi haga yen sam go jong fi Blei un kur khui pi pule tin go jong Blei ngai yo try pin man ba haga jing em go jong fi haga kerteng go jong try jing chi su ga duai amen amen